Pretend ba pilong paralok jong habang atip pilong nongshun jong sngewbha ba iakynduh briew bang iohi laban pynhun baroh Hynrei tang bangala iohi Kaei kabalong lamler thok pilaban kyrpad laban duwai pilaban Haba dien yong Hynrei pilong dead to make khlem sngewlem ayay ngaong da ka jingbym sngewlem ay bakit jingkynmaw king shong jingsuk what phone pat Haba pile bakla biang day shuh ka jingeh jong ngala hay jingiarap mynshwa namar ngala pular ngayem jubab show Fi penjabo yang hadu bang ala flakas nam la shem may kat daw bang day ban kat baka wait ka dapat ng tangala kloy ban late no namar pilong tang ka daw jong ka jinggym jong ngayem latia nadu ba pila late no ngayem latia Filong kasi kabneng bad kalair banga penyarin Hynrei menta kajingdum kasensyar ngayem las ngau tu shuh kalasay kajingpang mensiem kapinyap yang aman kamit ngadang yo sngeu kajing duwai jong pi hajing mut jong kajing bitar katerwa hakle jong kum kating shop kum no pila habang ala sempang lakin dit lakala yang gana seo kilon la pinyap la jem bad membad kajing gelit jong pi katerwa kajing kriat kajingdum kas nenggur bad ngas kev kriat hadu banga kriat kajing kendit ka pos nyeu ka 1M ngaya kun nyakik sui jong Hynrei mentang suke mensiem bad kyrpad pila yang ane ngakermen pi penmi ya kaba pila pendep hai ba pis gevzuar namar ngadang shong ka jinggelit kriat ngadulin tiha ka jingdum sem laban boy biang sa ka jingsay man kasgi kalong kum kamit kaba bumkud baroh kaba iohi pila duno nakmatchong kadohno jong kalapenneno ndon ay balong kumju ndon ay balong kumju nga simbiang ya kibinta balapad jong kadonut nga persang ban penyem ya kidak bapir sa dien Hynrei Kaei ban siem kadaw bantang biang Haba pilong kajinggit kaba pansaya kajinggym nga simbiang ya kibinta balapad jong kadonut nga persang ban penyem ya kidak bapir sa dien Hynrei Kaei ban siem kadaw bantang biang Haba pilong kajinggit kaba pansaya kajinggym nga